Kakasi Students Union Umden Unit sashi sen pat kalapan ko puram mi kitu ki samla puli ki baju pass bah ki exam jaga secondary school leaving certificate but ka higher secondary school leaving certificate graduate but postgraduate na po kathan Umden kumshi benta bakin khamle bhashu shu ha ki jing puli ki bakham chaneng lapan ko puram mi ki arpu prangur ki samla puli lingba ka third march prang academic excellence award 2023 ha ka program kabla long ha po Umden Hakani kasi lawan bersibenta do samla Penshai Rani, Publicity Secretary ke KSU Sengkame, usamla Ferdinand Kharkamni, President ke KSU North Khasi Hills District, Kumukong San Penrab, usamla Toning Lapang, President ke KSU Umden Unit, barkiwe de kinongelam, barkirio pau kemar kathay Umden. Habukran hakani ke jelang usamla Penshai Rani, ula ay kuble ye barok kinongkit kam ke KSU, Kibla la ban shim kia ban pelong biang ya kani jimpul ko buram ya ki samla puli kibla pas bah ki kedan beper barula ai kuble bat ka jinga ru ya baro ki ap praur ki samla puli kibla sha pun ko buram halor ka jingla jong ki ban treshitam ha ki exam beper masuda ko buram ya ki samla puli ki kimi ki kpa ki bahiang sam wala singila hab ban keren na kani ka jaka ngatrai pin bam su ye lama kini ki tendong jim sawa Nanti kemau ya kei kekentian kebaki video kau kijon ba ya kisamla pulia syakliar ulum syakliar tomian hanta kadon kakhen jingmang jingsta kohap tojian bantrishtam wakalan kani kadi ka message kajana ya kisamla pulia jong kani ka sinang Umden kiba layo ya kajing itu nani kita kesernan jong kaki siu Umden Union haki benta ki bapiar haki jingpuli ki jongpi bak sakawai ngakwa ban ba ka jingjam kading tangkawai pat ka kerteng jong ka jing minat thon nangai ba ki samla puli ki ban yo pedang ya kami ka khusnam nani ka ta ka bangi ong ka jing ai jing thu na ka seng kanlong pat ka jing ka kui pi hakasnam bak ki por ki ban salib na bat tangkawai ngakwa ban ong ba haba piladei kita kisama kibla anang kibla asta kisama kibla akio hakilang kibla pier yang tangkawai ngam ong ipi bapinwan bantuni so bakaki siu bapiladon kerdan ka bakam sajarang ngam ong ipi bapinya so bakanuno kanuan seng balang andai ngong pan pi pindai bata kibenta kiban yaram ban kentio pan ya ka buram jong ka dong kathan ya ka buram jong kari pakajat minrohi parakoi namnamlong kita ki ingkong selangman kiban bamdu banlang temban ki kerung ya kajat minrio handai pinlang mapi kita syarat kibenra yo dong musa jong kajing sai ya ka lawi bat kalasai lasisui Hakani ka jo kasngi na kaliang ka KSU Umden Unit kala yoru ban pen haperda ya ka third match prang football tournament haka ba ka kin huni le kai jong ka Shipara Sports Club kala yora e ka nam ladu da ka papli mi ka Umden Sports Club the Sun Go Lasau haka jia kun ka bla poi shaka tie breaker bat kalong ka i ka banga so yo mensim ngayo i ka players badon la ka jong ka position bat ki belong discipline ru ban la kai bat ki teknik ki ba penu kamru yo i ha kabakadu jong kapor yoi ya kinong job bat kumjuru kinong sa job bat kumju ngasom nai kublay lang ye ki para perlok seng balang jong ka Ribo Youth Federation jong ka Umden Circle bat kham da klet ya ki samla puli jong ka thai Umden ki blayo ban khet yuso jong a jing job nadu ka SSLC HSSLC graduate, postgraduate, but ka master degree. Yoi ya kijelakai ka beitnak, but ka jimut jong ka KSU Umden Unit kadai kumsi benta ban IMC mi kun samla na ka wei snam pawe ka snam na ka wei ka tournament bakin dialum yalang hapo jong kamadan ka bakentang bakin pedi ya ka sap ka phong